Kubalai phi ki pelok pujor paro ak jok kachan ya kene kesinal ka jonga. Te pelok ke video ka pamta de ka update ka bathama chpang ka sanom rago wanchi. Mi ka we ka khubor chpang ka sanom rago wanchi ka ba ong ka sanom rago wanchi ka kwa ban ya kendo ya arngut ki bru hapo patok. Ke kita ki bru ba ka sanom rago wanchi ka kwa ban ya kendo. Te pelok ngangai baro phi tip ya kene kes jong uraja rago wanchi bar ka sanom rago wanchi. Umdon su weru ba patip ya kene kes nado padang rit hado bala temen. Tim lut ya kene kes tamal bakan dia kes kalapau hakaleng kari India. Develop ka senam raguansi minta ka don hapo patok jong ka Meghalaya. Handai ka don ka ain ba uno uba sasat patong ula banyak kran phone cisin stio bat kino kiba ukwa banyak kran phone. Laong ba ka senam raguansi kaya kran phone lais tio kan thi bat kiba haying hasem jong ka. Handai hakan ka senpat ka senam raguansi ka kerpat ya ki pulit bakin ailat ya ka pan ya kendo pan arngut kibriu ke kita kibriu bakasnam ka kwa ban ya kendo hapo beto develop kita ki arngut kibriu bakasnam ragonsi ka kwa ban kendo uwe dei u gowin ragonsi u hanmen joka so we pat u kupa jongka te kidau bakasnam ragonsi ka kwa ban ya kendo bat kine ki arngut kibriu patip do mentah